Argol Tep Lamine Yamal nakabanta ka Barcelona Tep Julian Alvarez ia ka gol ka banegong jang nakabanta ka Atletico Madrid job ka Arsenal ia ka Tottenham haka jingila kai jang ka English Premier League pada yang singa ba ia piki para lok ke bejis ngau tenat ban pet ki video haka ne ka channel ka jingila kai haka La Liga hapa den ka Barcelona Persya ka Girona haka ne ka jingila kai ka Barcelona kalala ban penlem suk ia ka Girona hado da saula ka we gol bat haka ne ka jingila kai Lamine Yamal ulaya ban tep hado arteli gol ia ki gol la ka banta ka Barcelona laya ban tep lengba Lamine Yamal haka menit ka balai pheu bat ka menit ka balai pheu hanyau burs ka gol jang Dani Olmo haka menit ka basau pheu hanyau bat ia ka gol ka bakhado laya ban tep lengba Pedri haka menit ka bahandri pheu sau bat ia ka chikol jang ka Girona laya ban tep lengba Ustuni haka menit ka bapra pheu lengba ka ne ka nam job ka Barcelona ka laya khur ia ki lai point bapura na ka ne ka jingela kai bat menta ka Barcelona kadang bat hi haka kardan ka bahak ledo haka me ikan point jang ka La Liga da ka bayo ban khur hado khat san point ne ki santali ki jingela kai klem damat ia ka nam rem bat ka nam me khai hado santali ki jingela kai haba phai pan sekawai ka jingila kai haka La Liga kata ka Atletico Madrid Persya ya ka Valencia haka ne ka jingila kai ka Atletico Madrid kala la ban pelem ya ka Valencia hado dalai la not goal ya ki gol na ka banta ka Atletico Madrid layo ban tap lengba okala har haka menit ka balai bu khandai bors ka gol jong Griezmann haka menit ka basan tosau bat ya ka gol ka bakhado layo ban tap lengba Julian Alvarez haswa ban kurno ka jingila kai kata haka menit ka bakhandai pheu plus sau ka balong ro ka first goal jang na ka banta ka Atletico Madrid haden ba ulawan ban paniso sheka ni ka club na ka Manchester City bat dai lengba ka ne ka nam job ka Atletico Madrid kala bat haka kardan ka baar haka me je kain point da ka balyo ban khor khatway point ni ki santali ki jingela kai kan ba ka jingela kai haka English Premier League hapa den ka Arsenal Persya ka Tottenham haka ne ka jingela kai ka Arsenal kala la ban pelem ia ka Tottenham lengba ka gol ka balathep lengba Gabriel haka menit ka bahandri phosau bat lengba ka ne ka nam job ka Arsenal kala yo khore ki lai point bapura na ka ne ka jingela kai bat manta ka Arsenal ka don haka kardan ka baar haka me je kain point da ka balyo ban khor chipel point ne ki sautli ki jingela kai Kuble Shibon ia phiki paralog ki bejis ko tenat ban pe ki video haka ne ka channel ngin skendo pat haka we ke video Kuble Shibon